Hallelujah. Yero yo try. Balang U Blei haganiga sngi ke bamenta. Yo ban wan biang sisisin ya ke ban kren lengkot nagamta ke buram ke jong Blei. Wabastal Paul uong ki jingjia baro ki trelem ya ki ba yo try. Kum ki banget habang ya syam ya ki jing tenjo ki bak thang haga jingim tongin shania bat nget hau Blei ubat don ka jing temu ka ba kerpang la kalong ka jing sneng ne ka jing khot bangin yo hai show try bat ban keliru lese ki jing jia ki wan de namar jonga kynmaw yau jona hagapor ka bakhi ka eryong balalan shop yaka ling kumbakan ngam no baro ki nong songling kala kulmar henry maumar way wong kani ka jingjia de namar jonga kani ka jingjia ka balajia ka khot yangi ban perkhat ban puson yo day nakadaw jongi nakadaw jonga kiwan jia ke jing jia haga jingim kalong ka eke ka bangidon kam ban puson ban perkhat nang badadangi shem ba don kanu kanu ke jing jia nakabenta jonga nakabenta jongi idon kam ban pai show try kani kapor kapan kan mau biangi sesisin hagaban dap snem nakajing duno ya ka ying bagantang na jong try kabangi lengo ngidum ngan ngimlaban sempang hadu kanu kani kajing tia hagani kapor mentang ngidon sakaway kajing ruay kabakarpang ya kaba kikun samla na ka balang ke jong Blei mekhala barsam na ka balang maur keneng ken yo ban pensngeu ya kene ke jirwa ke bagerpang ya ka bala ai kerteng ya karu Kyrmen ka Lawei kan Phyrnai to tran kerku ye pi baro ke bio sneu ye ke de jingrwai na ka benta ka buram jong Blei bat ka balang kumjo Ublen karku, amen bat amen. Ashwaban ken jachai ken det kumba harngai atap eryong kuslai alatap ka jingdum kabangim
sim ka